hero try para bangai bagi dia viewers bangan pan slam show aku ban ai nak ni gajingkran ni film ta bat kan ni gajingkran ada ikangan bu ya ka title kum ni balai badan na pedang jongpi kibayat jing kham tasam bani kibai lani ngan bu nak kum ni balai badan kibriu hakani ka perthai kiat jing kham tasam susu bani ki baipat tong ini peli nak mata pi ki jing ki wan bai ho brium dan hi briu uba uba miak jing dan laki jong ki jing ki bafia kendu pi ki bapet ni video kin dan ki briu ki bayak jing tamba kam long kam da dai than kata ka jing ka ba nong nu ka ba dan pat ki bayak kham pun susu jing tong ini sim nuksa so ni dia sim nuksa na u babastam dai na Jesus Christ pa Jesus Christ u dai u blai henry daumen sim khu iwan ha jing lang do ngan sapen sha susu ipim ni balai bepinyo buka jing kerman nang ni da jing keran jonga ta bu Jesus Christ wan ule bhai ki briu wan cha pertai pen khia i bapang pen pet i bamatla ule sibun rei uya kendu jing bha nagi parisi nagi reuniam ula le ki babha ban pen bha wan cha perthai amban pen ram ki nong pop amban condemn ki rei ban ya thu ki ka jing sha ban point out ne ba pen shai ta ki ai bat upala lu ki na ka pop pen khia i bapang rei pinda puli ne ki tu ki gospel neki saw gospel pinpet ba uya bapat gajing tu ula ya kendu iki senran la arab ki senran rei ki senran jong ula hikai ki kila job mo reng ipet bahaka bakat du hoi ki briu ki but bhai Jesus Christ ru ndai ki vlog ki wan ban yo jing pen khia yu dan ki bakwa ban yo tangga jing pen khia ka do dan mau kim kwa pat ka bakan jaman sim dan ki bam kuya kita ki barok khat walau perkhat de bleu dan ka buram ui eno na benang ka buram barok khat tinrei hagi jingnya lenti gi bakhat do jong Jesus Christ pinlap ba barok ki lendat no yu shanu ja ki gi khat arngot pe ningkong so sha di no parlok no Judas supaya ju ya jan u balayo jing mentoi tu Judas ulayo jing penem ru la banong ulayo jing mentoi haka liang kado baken jado ulang ru babat ya kapla pisah tingka hari mudur mapi ba jantam udes dan yu bat u blai u khpa bana benang u khpa ba benang u ite kane bat u sya khnang yu Jesus Christ ban sya di no au parlok kadang dapi supuli tangkum ka story para wangat lagi dia viewers ni pim song tu ertan rei dapil ayat ikini pin song tu pin ayat daldi gi jing gi batasam ki bakiwe gi muju khamya pin song tu ikini gi jing gi bang akran nang ni tu Jesus Christ wa ban sha di no hadu how Judas khat pi do parlok jong ban di no ban sha kem te ban sya penyap senan ban sya pensitam dei tang ban sya yu kabar u Petrus udai bala jit jong Jesus Christ nyari u Petrus wele ban khanglat yo Jesus Christ wele ban pen klumar sya bau Jesus Christ ulat chaka ding phana Petrus saka tugas janmiet udang mat beriu udang pen klumar yo Jesus Christ sim dah wat umat ya skor jong malkhas orang yo obat Jesus Christ solve tu problem bro kanu gajing kata khli kumu beriu pi akran ni kumberi nomor Jesus Christ udai blai haju por udai beriu dari khun jong blai haju por udai beriu te adu gatuga bakhat du ru wahab ban sya wahab ban solve ya problem dei tang ban yu wahab ban solve wahab ban pen khia ya ka skor jong malkhas dei Petrus tu njai Petrus jong pen khia nomor dei syakri jong malkhas malkhas do syakri jong rang bak ling do la ban sya le dei usal untuk pen khia nang tau Petrus lat dalak dep nang turu ja yu Petrus baong LD baong bangan ngan buat yo Jesus Christ ngan haduk hajing yap dengan melan mo uhi ulan da barok gitu ki
khat wei got kisenran pat ki I no u marwei u Jesus Christ khat marwei la train ki la kat no ka pang ga do nu la let duai ki la let be ksut la pen khia I ba pang de gini senran jong Jesus Christ re ba khat du ki isha I marwei u Jesus ba pilap ang to ha jing duai ha get semani ba Jesus Christ uang kum do ulang open book panga ka bas ba ka pin puli ya ka ka ba Jesus Christ uang buri na ka yo pa ulang open ka hat chung ha ba ulet ban duai ka per get semani uang kum no wang tu pa tu ai ka mani ka khuri kan lat no na usau thu kan no ka ni ka khuri ka ba e hanai am ya ka man jongan re ka man jong mi ko pa ban le atau ka khuri mdei ka ba suk phi ban let ban sya sempat ban sya ban thiu mdei ba suyap sum to dong ba su shem bet ka sulai ba su sya siap bet ya ka compare te ka kut no ang tu kakut nak tung tu jing emre Jesus Christ ban syak sempat syak tar kela syak tar kini ki kasni do la bom do tu syabuk pat sei ya ka map jong u na tam dei tang ka tau ba ya ka pop jong ka perthai barok khat shim la long uba le pop re barok ki pop te jong ka perthai jong pi barok ki banang sale namar 4 khai itu ko pot ula balut Jesus Christ ya ka present ka future ka past tense jo ki bal ale ru balut barok khat kan nu ka jing khia per mador pi ki pop barok khat shim la le pop ru ba u ya ka pop aurea ya ka pop klim ya ka pop dikia ya ka pop bisni bri ya ka pop jing penyap ya pop penhak kun ya ka pop barok khat ba ma u Jesus Christ ndai tanga jingpang ha do andrai ka mental pressure balaya thu bau Jesus Christ sabo lek ban duai sha get samani bakala jor plat ka jing stam duai no bat kami kasap kami kum ka snam perkhat ka mental pressure shwabun sha pan stam lek ban duai la thu tu bau duai baka sap jong u ka jaw da ka snam tamut dor fi ka taka mental pressure ka bau Jesus Christ ulek haduk baka taka sep jong u kan jaw 4 judan pe ubri manunu ban sep ban jaw da kasnam kani ka medical science kai thu bali kalau tu nama kala jor plat ka pressure pi ubri plat da ka kiu ka bp da jor pressure umi snam na khmut tare Jesus Christ ndai umi snam na khmut umi snam da ka sep da ka snam na war bali kala jor plat ka mental pressure nata wa ban sya wa ban sya sanar ha ding phna sya sanar ki kejap sya sanar ki ti bawa kamdai ka basuk bat kitu gi dius ni nang tam tang ta udan ka bor ban light Jesus Christ udan ka bor dan ka authority ban mi dau kwa nang ton rei le no kiwan gibri ki ong la dama deu blai pelat no LD nang tu la dama deu blai malak ban safe LD man hiar nang tu wa man sya se kita ki jingkran ban ya blai udan ka bor rei wa man control ki emotion sa man control ki ai barok khat ban le ka man jong pa unjin da wang mumang ra habawan gitu ki sipai wang hatu ngan wang ngamla ngam dan bor se ban khat yu pa jong ban pha real legends jong ki angel kawai ka legend kadan kumba nyau hajar ki angel woi angel tepi nyele kanu nyele tma perkhat pi do kula andrei tre atau kontrol ya kata ka bor jung ka dan ban penyap no iki gi ba kem u ba yun rei shimle kata khapon kontrol wat hadin phanaro saban hadu ka jingyap ba hadin wala mi pat ngai thu swa kani ka jingi thu bo Jesus Christ hab banya to mantangan wan ra no sigibrio ngan sawan ra se wei bana ka bible ngan wan ra no ka bai dei bat pi markan ni ka video ka dei tang khendet na pedang jong pi ki ban la ban snap ban sha e kani dan na pedang jong pi ki ba pet e kani ka video menta ba pi jing e ka batasam padu ka tasam hadu ka ta ba tang pim so la mod dor shu ho yaldi pi la lut na ka pop pi kam let shu let's say macam PM rajing import dari dadap nak tu pi kala ka bomot let's say PM auriam sha let's say pi pet klim jaklia let's say pi ya ba pertai let's say pi kan riang rehadin ba pi kala ka bomot no pop pila let's rajing pen baptism pila yo pediang men sim ba pila bet hari sedang kan ni rajing atak le pi
sedang kan ka jingya tasam ka ba pet parlok ngakran hang ni hang dei ma syukran kentin jali jo pinda yo lat lut sisa bang ngakran hang ni mar ngakran dak authority jom men sim bakut but ya ka ka bang experience bang la experience na ka life takada ngakran ni kran kidi kentin jing start ki kentin ki ba mi na ka bang la yo mat yo Jesus Christ bangan pelat lut je fi daki kentin ki ba Jesus Christ uai hadin ba hapanya yal diru but dan na pedang jong pi para banget ki ba ya jing tasam hadin ba pila but yo Jesus Christ pisdang shwana yeng asam rale se ban long ba pidang but ba andal ayo jing pen mentang al asuk ya ro utrai ngal alat lut ni pop hallelujah pila arwai bila shot hallelujah ngal alat ngakal met shi pop oh kadai kata kabakman ba pila lut na pop pimle ban bamlet shu pop ka bakman ma hnrei menta piat pat ya ka jing sitam ka ba ha ka jing mat perkhat pat ha ka do let's say pila bandan utanga uba menta daki post nam manong de shu tang sistem arpau daki post nam haba pila kala ka bumot utu pat kala pen sitam pila duai te pila duai sya jing it la duai fasting lah dua po boleh markami tera jisu lah yang pedim dia tengah jonga rai long yo pat yo jing pedim ra bau pen sitam pi sngau thu pi leni kala ban long ka tengah ru makran ni spangki rangba lesi kan long ka tengah jo fi bat pi pla yo jing pedim pila amat henrai kam yo ya jing pedim bat tu tengah ru pat yo jing pedim pihak mental kamdan kata ka unity in the spirit no ngi but dan tentang le utanga wan sieng ulek ben udi kiat uyat aurea pensitam ikhun taru ka pisah ka tingka besah yen pihak man kum ka kare kontai pihak ban besar mapi yaki khun pihak pan bayang ni uru harai pila duai tentang hau blai ru tentang kala pai ka tu ka jing jong pi ka bala susat hadu ba pi ong yu blai mdei ba pi khnyom yu blai pi ong try ngam la syu ka ni try weng no la si pila juduai kum taru weng no yu ni tengah nani kum rang ba la si yu pi ya ikita la si kadan ka tengah ka bala ka itu Jesus Christ kala pain rai ni utang kon riang mutlap wan pen kulumar si yang umpet igi khun mle ye ong fi henrai jaiu pipat pihak banya digi paus nem oh yero terang akran si kala akta ya dok no jumpi bat pila pat au blai pila yu henrai umdan yu umdan jing pelat dan kiwe gibriu ki bayak lang bakini kilek pop no hitep ndrei ma pi pimle kata dan gibriu ki bangalai gila lat lut na pop ndrei na marba ki bahayeng basam jong ki pensitam tengah pensitam ki bitar yu blai bat kilek no ki dom yu blai ala lat ni pop me jenjar ni kilet biang syaka pop bat mentakim dan syuk jing syakri blai kilet biang syaka pop klem syaka pop aurean ki balak lat tang na kadau baki syak pensitam ki mong ga donut ki play jeng kang yo mensimbaman ki mong ga donut ki retaliate ki penihar keput ki tu ki yo tengah ni tengah ki penihar keput dak balet lang syaka pop dau iu tengah ulet klem kir ki la im kat ni ga jing im babha la duai ru ngan nir ule ni blame sngau ki let lang bat kinang jat nang jat entah hidup no ka jing syakri hari ma pi te ma pi pat ni pimle kum ta pi aksa ki jing duai ho dan tang pila long onas ublei pilong ublei bitare pi apa pilong onas ukwa ban wan ra ka tu dok nut pila duai sang try ngam la syu kat ni ngala kadang try ngam la syu takut ina Bapi tentang pimla asyuk ban duai, tentang pimla asyuk ban puli kat ba, tentang pi ndai ba pilek pop, pi sngau bau blei ulang umiok sngau syuk, pi sngau bau blei ulang silent ya pi. Bat piat lah kayat kum tu rengan itu pi blei udan rekat pi ui ke jingmong jong pi ui ke jing ya ti pi. Namar balai bab dai pi bila dai ba jit jong blei. Dan balak manu-manu ban yat kum kan ke jing ya ti. Ka ba piat ma pi. Lek sing ong ki senrang ru. Ngam keren tantang ilong kemi dan ki bapi pihak ni bakat tengah jong pi kam lari ki post nam pila duai cak jingit pila ayam dari
Let's say dan na pedang jong pi ki bayat lang ba kani ki de ki khun jong pi ki khun jong pi pila ayam pila ut pila in rai tu let di drok stu let di kiat ndai ba pi kham duai pila syong pila ut pila ayam harai ha mutlab ni kala ba mut pen kha khli pen le ran pen sibun ki ai ba pi banya nrel di pi ri khut la jong jingim pi ut pi yam ho kidan ki jingker khu padang pia ba pio no blai hanai ngai thu pi ba pia bia tasam ngani ngan le no nga pan surki pi ga syong yaro try ba pi ne aga jingat ka ban kiai pi ndai pi ne aga jing dan na padang pi bat gidai kimi ki pa kilai ite pila em ga jingem ko ba hanai ki nyam pat ki nyam ki pen kesan ye ki niam jo ki kerteng niam ndai be ki dan hau Jesus Christ ki kerteng niam ki dan akan niam kila ite pila la lut na pa pila mi pila pikam syong syu untuk pila sedang banduai saya pila sedang mengenduk Jesus Christ pi duai boleh try play ki khamat bakenjam sim kini ki kpa kemi kpa yakini ki khun yakini ki hinman para bayi yang basam please try khamat menjai ai mentala anola khat san snam layak si pau kat san senam ar pau reki mutlap ki kan riang ki iet kan niam keran bet nang ni dan ki iet kan niam ki pensitam me pi ki keran sekeran pa apa la saya lam bakla me la saya lam bakla real di kim dan ye ga jinglong mesim ki sulit program tu ki sulit dialap na pulpit pendap program pelek ki jinglong niam dawan ka jinglong kum uksud ngang pi but gitar sure pi di gini ki re pi sutu ba pila ayo mat uji skres na pila duai pi ayu pihak tasam ini ki jinge let's say dan apa dengan pi pat ki bayat leng maka jingdu hakikam ki jam ki baro andai tadan apa dengan pi ki bayat hadu kan di pila le ba pihak ban le ba pat kita ki balik sendiri pi kilak menong ki kemi ki pau tengah ki khun ki pilek babat kamen sim jo pipat nomor blue ai pilok ngan i no dan ki por piang amat dia depth tu ngan i no ai gini ngan nyat lah jong rei try penyat ba i pintu ba pihak ba ya kata ngan oi ping pihak ya pihak pet iki pihak i iki pi dua iki bangan ong ipi bakadan ki moments Yaisha namar kidan ki moment spat ki bau blay wa ai ka mental strength fi ka mental strength lani hakaktin khasi ngala ban ong ti bom sutu parang wa ai fi ka bor jing bat parkhat pat ka ba kham klan mani ki wei ki la let ki la hap no ska pop ki wei ki shakri shu namar ki ni ki jing ki wei ki ben no yu blay ki no ki ya snan ki ya bo patain re ma pi aba pi let biang ski jing duai pi ut u blay u pi the lut ka do no u upan kan mau fi mau Jesus Christ ru upan kan mau ini khat mau Jesus Christ ru hak banyak lang bangum ni hari u iet iki nam syun u iet kita gi balak sni u bat kampan mong syu u pi hak get samene bat u Jesus Christ let hak get samene mdai bau kamyo jing arab pir pidang ya ni rengai thu ipi kan ni ka wai ot hau Jesus Christ ya thu duai hau Jesus Christ dan manu ban so thu ipi let's say pidai leader jangka ministry ru mo pihak ban lead saya ka ministry pihak ban pet sikam ki jam pihak ban le ki henrei ngai thu ifi apa pihak ya kan ni anong kandan ki por pila so ko ban give up ala biang terakat ni ko Jesus Christ uang kum no uang hapok get samani uang try amye ngam tu pelat no ini khuri pir pila duai pelat no ini jing hari uang Jesus Christ uang ya kamon jonga bahwa Jesus Christ la duai tu la itu bau angel jong boleh wan ban pensinganyu kumju ipikan saja para pengai apa pihak ini jing pihak Aisha pi duai pi syarai pi pour out to God dan di pour pim duai syu pi ong angan sutia no try ji sukam la syu pi snap iki kubor jong iwe ngai thu ipi kan sadan ka por bau angel jong ublei un pa yu angel jong pi jong ublei un pa angel jong pi bat kan sawan haga jing mat jing perkhat jong pi bakawan ka bor jong ka jing mi pat bagi kita ki jing ki ba piyat menta kim sungau syu bagi kita ki beri ki bakran ban fi ki ba fi la le ba ki ba yat kan riang ki khon ki ti ki utngal ne ka tanga ali ki hapok ka ministry ne hangno
baka men sim jo pi ka rais no phim dan kam shu iki phim dan kam shu ya ka jingerap na ki rap ya pi ki le kum no ka men to shu nrei pila yo ka ta jingerap no angel jong blei lawan ban pen sting fi ba pila la ban sha ita da ka jing kemen da ka jing pu sam ki ya ro you try oh hallelujah pi ha ling ba kita ki ai ngam tip lanu ki kmi ki pa jong pi yo jing penem ngam tip lanu tengah jong pi yo jing penem pi ba pet ni video ngam tip lanu ka tengah jong pi kan yo jing penem ni ki khun jong pi nrei pi marwai pi ya pi yang scam pi berat no ya tu ka ya tu ka jing khat jong blei bon ki ba berat no oh la bon man ta ki ba berat no mar ki syak tanju palat hari pipi yang scam hadu kat ni dong angel jong blame son ai pipi bapan strength dan mau ban pen klan ni ka jing heksa jong fi ka jing hek mat jong fi la ban long beri barai kho ibaret oi bakat di sai nrei bakat di ai kat di siong kat di ding se mo hari ka mental strength jong fi ya ro try alien ku blai fi barang pet ni video ka mental strength jong fi kam give up fi kam main jong fi dan kam main ka jing perkat jong Jesus Christ fla la ban yang hadu kat ni pin sayo ka jing kerku ba krawa dengan sim nuksa na Joseph ta fi ka jing ya jong Joseph ka balong tasama usha di haki hinman usha dang kena bau Joseph usha di no yu kenduk syu yu kupa sya berat hatliu sya poisi yang Potifar la le ba katu tengah jong Potifar pat kawan ban kwa aurea u recruit la jong jing im le banong de ki long kat ni ngala le ba ngala penyo Potifar kan le la kale kan kam aurea le kale ni kam kelim rei Joseph le ta le se la banong ni bleu la ino yang napo tliu nga sya be no kupang la sya be ai baro le la kale ni ka pop aurea yes kersum lang reu Joseph le ta ra ada tau poi sa syajil rei hajil ru ha Joseph manget bau duai ho blai dan kijing e syate ikan jeri syak poi ha yu reu Joseph ukan mau ya ka bau ya ka vision ju hadri let's say piru pilang gomni let's say piru pilai ya ka vision na blai ya kata ka jing penpau na blai bau blai unsap blai ka bakrau pin salau riu krau rahama sokotorubu sheke telerebe san telerebe soko ya ro you try ola I fi ka dream ya ka vision but they ka dream they ka jing itu pau ni ka jing itu pau ka bau blai unsap penlong ya fi briu bakrau crowd ni bapin sarong pin ai riu bakriu crowd na bapin yarap iki briu bapin pelak lut ke bau Joseph u pelak lut yaki wei pat kiri na ka jing yap them ka bah nyau snam bat dei na kata ka dau Joseph kata ka jing ya ka vision ju ta ka dau ka kti jong blai ong people perish because they have no vision ki briu ki jat na namar kim dan ki jing tu pau ka baar ki briu ki jat no namar kim dan ya ka jing tip ya ka tin jong blai fi briu ha bau ya ka jing ya ka tasam ha bau blai la khat yu la pen ba men salong kum ni te men salong riu krau ban ya na ka mentaka buram jong blai na mentaka hima jong blai ndrei namar kim dan ya ka jing hikai ka babiang kim dan ya ka knowledge jong blai ki no ya ka ta ba ki sya jing ya tasam ki no ki berat no ki let biang si pop aurea ki let biang si pop klim ki let biang ban kersum bat ko ka pertai ki no bon ki beri khat bleu khat ya barok khat hendak tang kendet ki bala jiet tabar balai ki ngau thu igi nong rem jong khti jong blai piru apa pia tasam jing kat ni wat let pai shu shaka pop kan ma bau blai udang penyat pi udang test swaban ai ya ka kat ngam ong ni ban ya berakjet ban ya buram beri ngong ya ka kat kamut ya kata kabor ka ikhtiar ka finia ya pin bau blai pen dan kam fi nang mentaka hima jong blai wahab ban tenju ifi to esim no kusana ujub dei beri baklamnya ya kapok blai hu ai certificate yu ong blai ujub di babat di babat dari blai sultan ulai modoi ujub blai modoi namar blai ujub ubat wang tu ujub shumani me namar blai ba bong biang let ki ai
Piru le si pinan nakani pi biang lut mashwa ke re blame dala ailat mbe blame wat tunjuk pi ailat yo tu sultan man tunjuk pi pisya pi du no gaspa pau pi du no kajing suk ha bakan jado pi du no kajing ibahi yang basam pi du no ige sibun pi at sa kajing pang pi le si dan pedang jo pi bayak kajing pang ru pi tip pi kam mdei ba pi di kya na di drop mdei ba pi le pop ai re ba blame dang usha kata yo sultan ban tunjuk pi pihak lang bahkan dengan jingpang kalau alaban long prasnam mentah sabaniat kendai senam menang pi sungau tentang aturai pila duai turai simno lada miem tangan simno era jingim jonga pihak baniat kila duai ki pastor pi kila duai iki wain do duai la khia pi duai ha hari pila khia pat kamen sim pila yo jing pelak lut yang pop menang pi hari bidangnya dia umta ya syak sekendet ngadong boleh nak train je mental strength jong fipat ka mental strength jong fipat ka kham khlan ban ye kita gibriu ki bakat bakhya aru le si pisu thia menta na jing thia pimiang shu hari kata ka jing khlan ka jing mo jong perkhat jong fipat ka kham khlan ban kita gibriu gi bayak charum chaneng adu kata nomor bali piyak jing tasam ba pisania ho belai ba piyo kajing tip nak khtin jong blai kan knowledge nak khtin jong blai ban yang haduk benta oh sobang dai parlok ngakran ni dak ikhtiar ka bor jong mensim bakhut pai ujub nganong fi ujub tang ni petang biang ujub uya itu ki jingpang ki jing crow ki jing syak tim syak kho ki jing syak pen bank yang society na maru dai uru crow menchua umi itu jauh fi haduk perkhat se fi da ong kibrif dalam biang kan ke tengah jong jup ong tu tim bat yap no ma jup ka tengah jong ute ka bala ayo ya ki khun no jup sipaungot mdei tang taru ka bala ayo mat igi jingker khu se ta ki ti jong jup bachwa ti ki kan thai gim trai hapor ka ba jutang ka barem trai tang jup ka ayo mat ti ki jing kei gaspa jong jup ba kerhai pinre hapor bau sitam de hapor bau sania hapor ki parlok jong gila ben la kho yu hak pare ka jing pang polis ya kitab jong jup pinda dai ubri ba puli ki jong ble no simpi pinum puli theology itu kitin ji kai pulpit mentoy reto reda pide ubri bal ayat ya jing sisa men kam pulpit pinia pin keren pinya kendu ibriu karena dan ka bor fin keren mdei tang ka yu ka ba fisu entertain na keren dan ni dah jing become past theology let's say south nam sans nam terus nam re pia ya ka theology yang fika ka experience ka ba pia ya ka life pian ga jing em jama jing duai pian ga jing pulik tin pia lang ba kita ke jing ba pian ka knowledge ka balang strong baru job udan ya ni takadau haba job pi puli ya job am job mari Aisyah kata ka pindah puli ya ka kitab jong ujub dai pi ka strength dan fika ai bore fi namar balai ula adap ya leng ba ta mu tho mdei tu theology ba sausnam theology ban rusnam mdei tu wilayah tu ujub pindah puli yu kadang ngam te kada pelat lut fi ba ujub apa ka tengah jong ong tim bat yap no perkhat fi mari ki fi te la garam te yu blai la bitar da terai ma ai ngase ka tengah ka bam dan lang bat ngah ka jing mut ha ka mensim kami Arab kamla ban sotu kan ni kal ayo jeng yu la ban ong tayu ble re ujuk mong tawang pakran kom go wei ki kentai ki babi u kambe no ya ka hadien ru ba hadien dal ayo jing kerku de wei speak la retaliate re ya mumle taw ujuk hadien bau la ayo khia ka kami Arab tengah jeng ujuk Rika mental strength jeng perkhat aduk atau tentang uut bu belai mendai bo pida puling tu ujub mendai bo sulik menle wong try ji suka labha wong ablai kalabha bangala yap no shoban kha ngam kwa ban kan mau ke sikha jong wong ujub la kwa ban yap no rei yap tawar belai la syak tasam ulong honest bu belai ngai internet jing tho ujub long honest bu belai rei wa ban ya kata wujub hadin kata andal syalut igini ki sayo kita ki jingkar khu ki ba arsya yo kita ki jingkar khu ba arsya ba hadin yo sa shpongut ki khun bat nyau ki senrang bat laingot ki kentai ki ba bhabriu ba bhabriu tab ha tu ko por jong ju la yo pat arsya ya kita ki jingkar khu tengah kuat ban ong ipi ba ka jing ka ba piat mentah
jing ka ba pia tasam banya ka ba kiwei kiat bat pi kam ino ka jingat pi kam let shu ka tu jing ko bra pi kam tre ban le tapi stick ban ublei pamdan manu balak ban yarap ya fi wat kam ka jing seng ka ba pia u pastor ba pia umla ban so thu pi dan balak ban so thu pi manu rei pihak ban yarap ban kiwei pihak ban duai kiwei hapar bagi yo jing pihak ban ya tasam rei pihak ban bandan ringkat tapi rei ki kimla ban ya ka level jong ka jing jong pi kimla kan det ru kimla rei ma pi solve ki wei apa nang kata ka jing solve jong pi ki problem jong ki wei ka jing duai ki wei pihak ban ya ikini ngai tu pi mdai ba pi suyat kai ba pi ra ya kata ka jing pen slek jong fi ka ba khrau kat nang khrau ka jing pen slek ka jing kanang khrau bat ka jing job ru ka kham khrau bat pin sa yo ki jing ker khu kiba amdan manu balak ban tu syu aba piyo gini ki jingker khu amdan manu balak ban yo ya gini ki jingker khu pat kiba ublei ukur khu pi ki parlok jong ujub hak ban duai ublei wai ka authority ka ikhtiar bakin da duai ujub kin salat lut kitu ki parlok jong kisah dan ginong syun ki bahab wan hak jat jong pi ban pak duai kitu ki bahiang basam ki bakran persya efi pin sai i ki jingker khu nganong kiba umdan syu usutan ro umla syu ban le ai namar pila dap ya kata ding la dap thang ni fi ding la fila mi kum ka ksiar mla syu ban ka ksiar ka blami na ka ding boban ya kamla dah slap dale kum nuru mla kanar pina bu sabar slap ka sarang tangkat no pimdai syu kanar pila mi kum ka ksiar ban la mi kum ka ksiar nong na kita gi jing e jampi wat mut syu usutan dang la ban kata fi finia be ka jing job pila la ban iet igi nong syun jong fi pila la ban iet igi bahiang basam ya ka tengah jong fi da ka jing iet belai da ka jing duai kamen do no jong fi kam mong syu oh yero you try pin sai i fin yo igi jingker khu bagi jingker khu halor ki jingker khu ba pin salong unang yalap bakra fin salong unang kumu joseph ba plat lut igi wei ba long second in command yo paru perkhat fin sai yo kata ka ikhtiar ka authority ba ka bor kani kamwan na ka jing bialap pulpit fi kan man na itu ka theology ka ba south nam jong fi ngai itu direct wat so ei kanwan na ka ba bleu la penya fi kini wat mot bat i no le sedan na pedang jofi gibon mot bat i no e jingat pila tasam pelat filangnya gidan gipor mar nga ngala ya iti kani kadan kapor kaba nga sutu bakalang ambiang bahkan ga jing perkhat ban bihikaya nga haba nga sya penmong pelat ga donut abang ngala syakri ublai ngalet biang pai sya kapop ngalong onas hang ne wa banong vulnerable kala dan kapor basis nam ublei la pedem yang ngala duai ngala dap di kitlit ngala kuren ngala KR lai baje mdei bangalet syu sakapop ngala dap do mesim gi diwai gi beri okya andre ka dan kapor ka bangala ya tasam palat namar mdan manu hikai nga mdan sya da kajing aya jong blei mesim bakhut lang baka ktin jong blei bat dei tang woi pastor na YouTube ngala banong aya jing hikai bangalat lu baswa kata ngalet biang sakapop ngabitar yu blei ngada bitar sya yu blei ngong ma blei mesai yang bat matam mesai me i yang akum ni pan kamot kum no ni rek am dei tu blei udah kwak ban hikai ngam sutu ya ngamong ga donut ngabu thit jing thang kita gi bahayang basam gi bah jantam jonga ba ngalet phai biang sakpop mong na retaliate ikini kini gi le amni ngar ngan retaliate ngini pet kai wa yo usutan yang ngong sisnam khamlet ban duai syu sisnam ngala im la dei ban jat hari aingo eu boleh banga kompet ya kau YouTube bau tau pastor ukuran wang te ukuran pi ngalat lut wang kam dei me ban laptop kam dei me ba menangnya jadi kimen sim baman kini ki batrem dei u boleh wat keno eu boleh wang wat keno dei men sim baman wat keno iki beriu ki kimen sim baman ki buan bantu eme ki ban khati namar malaya entah ka malak kari ka anointing malaya ya kata ka jing pen sele ini ki men sim baman ki ban penjat ya me nam sutu ini kesyong ka jing duai hang sedang ban kelar mot sedang ban yam turai sedang ban iet iginong syun sedang ban duai kita gi balik sniu sedang ban duai kita bahing wang pika dan gajing lak lut na hingu yu boleh bom sim la ino la dau ino al akut ku mau sti nong rai u David wang atrai la da metau gi jing palat jengi wei balak ban yang si sapi ngalak ban ong ni la dau boleh la thau yang ada u ino to porang lakut nan dan YouTube syum ni nam kran syu pi nang ni la ngam hari boleh udang iet te let's say dan apa yang jofi gi balak ngam sya pop bro ba pisau tu bakala pai no shu boleh kala ka bamut no
let's say kan long kapop ka bafila aurea kelim na kanu let's say filet fi snow ini khubor mi no ka kot jingmot ban i no itu buka tu ka jing kelim ni fi mi no tu kam aurea pen batch ke do no ju blai let's say udang ailat fi second chance lat film le omta ka bakot jung fi ka diga dujak din karan bet nang ni direct dia kata kan orang pihak pi pai pat blai piniat bi tasam pimut ngakran nang ni ngamia jing para bangat kawai ka jing kawai hadin kawai ka ba teng ong tua jisum dan rasnya teng ong dan rasnya henry ka ras kadan habang alat ya jing duai ka ras kadan teng bang khamlet su jing duai ong trai ngam duai su mta su ngasu snap no da ka music ngasu relax semla le yesu bahare hadin angel jong blai wan pan pensai khaliak wang medan ka anointing ka bakrao maya ikini maka abaka lift up abaka wan ga bor jong jing pat habau Jesus Christ umi pat ni bayap kan mau Jesus kam sa ka jing tap umi pat ni bayap syang akti ka man jong blai utau Jesus Christ habau la mi pat wai fi ka bor jong jing pat haba piat pergi jing haba pi mi pat nak pergi jing ka anointing jong fi ka krao ka bor jong fi ka krao bah pi dua gi beri ki yok ya pi be gi men simbaman ki mi bar haba pi syukran gi beri udah ka kentin jong fi kadan ka bor man pelat lut ya ki kum bagani ka video ka pelat lut ya fi menta haleluya kadan ka ikhtiar haba ngakren haleluya yero you try the share the like the subscribe dengan ke video but ngadong fi baki we kin yo snow baki ya ka jing kan mau da subscribe no kan mau ru ya kan ka we bangi dan ka yeng jing duai hajayalan sunlin ni pli si satjan mentaka sngi ngandan tu ar baji arsitan but pinyo ban like lo no fi ngakran ya ka jing sisan te yero try ngasa iPhone number da fi ko ban contact let's sing labun palat bu phone tang tangam la ban sim rei shi WhatsApp ru ngasa pet dikiri message fi te nam ta ka buram jong try yero try nganget ba fin da yo ik jing ker khu ni step oh ku blai shi bon yero try